की khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khan reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau move. Watla ki board district kila Pyntikna bau Jagadguru un amwan namar ba ka kerteng jong u kamdan ha ka passenger list jong ki link sun badai banwan Shillong Henry ki Sengbhalang ki Beit Triang ha umroi airport namar ba kila yo jing tep ba unwan da ka private jet hadu bentai ki Sengbhalang ki dang dan ha umroi airport ban khang lenti ya uni nongelam jong ka kenhuan pa persya ban bam do masi ki dan ki spangut ki dikhot jong ki SU bat FKJGP ki badang dan hadu menta ha umroi airport